Parlok pila jubna em bahagane ka perthai ka bangi ngisong kadon ka wei ka ktin ka basngau thu tang da ki lai ngot ki brew lai ne ki ne lai ngot amdan ki basngau thu ya kane ka ktin lada pelang ya ki brew hakeleng ka perthai ru tang ki ne lai ngot hi ki basngau thu badnang ban kren ya kane ka ktin hagane ka por tungin klet shipang ya ka e ka bajia ha ka perthai la kalong ki thma ne kita ki jingyale ki balai phujaj banyin pai khmat shekane ka banta khnang bangin yo shibun ki jingtip banyin yo ru ka jingsnang kham tam hagane ka ri bat ka judgment riu jongi ka badon shibun ki ktin kumba ong wei ne ki kaitor ba paunam ka ri khasi kum haperso haper sentiu ya ka bunrong ki pen bhabriu Kublai shibun parlok bapila page iki video hakane ka channel lengba kane ka channel ngilayele banwanra bun ki ai la kalong ki jingtip bat ki jingja bapher hakeleng ka perthai khalam da penslam tongin yo ban ya page bat nga ya kane ka benta hakawai na ki shnong ka badan hapo jong kari Pakistan don na preng jong phi basngau thai bangashim ya kene ke jingja ka bajia hapo Pakistan Andre hakane ka por tang shipang ngin pai shi kene ka banta ngin i ya kita ki AK ki bayade hapdeng ke India bat Pakistan Andre ngin pai kene ke jingja namar kene ke jingja ka bashisha bar ka bala bat na jing sneng yengi hagi por ki ba menshwa men bai kine ki briu barok laingut ki dang kena ki yathu bat ki ong bakane ka jaka baki syong kadon la kumno kendai lanis feutli ki ying bad barok ki briu ki badan hakane ka jaka kide ki ba keren da kata ka ktin snong lane kata ka ktin badeshi kane ka jaka ka badan haki banta jong ka bishi gram valley haka district swat ka badan haki banta ka North Pakistan handrei menta pat kisa setang laingut kita ki briu ki banang bat ki basngau thu ya kene ke ktin snong ka ba menshwa ki keren baro shi snong ka kerteng jong kini ki briu ki barang nang ban keren ya kene ke ktin hadu menta kilong urahim gul usaid gul uadi share akapor bakine ki laingut kidang kena baro ka wei ka snong ka baki ki syang kisa ki keren bet da ka wei ka ktin bat kata kadai ka ktin badeshi Andre suki hadin baki briu ki bana kene ka snong ki laye shongkha bat ki briu ki bana ki wei pat ki snong khamtam na ki snong ki bakren da ki wei pat ki jai ktin bat kine ki jai ktin baki ki kren ki de ki ktin ki balong ki ktin ki bakham he ane ki ktin bakham pauna bat ka wei na ki ktin kabayaj bha hagane ka jaka kadai ka ktin tawali namar bagi babon ki brew ki badan hak tu ka jaka ki ya shongkha bat kita ki brew ki bakran da kata ka ktin ka bagi khot ka ktin tawali kumta ki khun jong kini ki brew hagane ka jaka ru ki persyang ban kren da kata ka ktin tawali ki kletno ya kata ka ktin snong lajong namar bagane ka ktin tawali kadai kawai na ki ktin ki bakham he bat ki bakham kraw hagi tu ke jaka kumta kanang yai ki sngi ki por kane ka ktin snong kala sedang ban tlot bor bat ban tlot bor bat kala sedang bandu namar ki babon ki brew hagi tu ki jaka ki ya persyang ban keren lut da kane ka ktin tawali bat kala donru kata ka jing sngew le rany ban keren da kata ka ktin snong kumta ki babun kilat yabe ban keren da kene ka ktin tawali wat kita ki bala heru suki kim nang shu ban keren bha ya kene ka ktin bat suki wat ki bala khalang hakarta bayajan bat kine ki lai ngutru kila sedang ban klet ya ka ktin snong lajong namar kim yo alat shu ban keren ya kene ka ktin snong daki peu snam badha bakut
Kisah setang kini ki laingut ki badang nang ban keren ya kene ke ketin. Bat kineru ki pla baki ladon kita ki ketin ki bakim nang shu ban keren da kata ke ketin tenrai lane da kata ke ketin senong lajong. Parlok hang ni hari jongi ki don shibun kita ki ketin na kawai ke senong sya kawai pat ke senong na kawai ke jaka sya kawai pat ke jaka. Ngidon la kejong ka ketin ka bangi ngi keren bat ngi he ngi san haman ki senong bat haman kidong. Na kaliang jongaru uba keren hagane ka video ngadang don haga senong bangidang keren da ketin senong kabaki babun ki parlok habanga keren kim sngotu bat don ki baong banga keren da ketin China. Kumta nga kerpat yepi ki parlok ki basyat sngow tenat ban sngap ye ki video hagane ka channel ba pinam sngow yenga lada don kino ki kentin ki bam ya habha bat kano ka benta ka bangamut ban keren namar yelade ngalahe ngalasan rengkat bat kata ke ketin senong ngam da yo latan ban keren da ke ketin sora hagi babun ki benta namar ki bun ki parlok jonga haga por bangidang pule kidei ki banashi ki weipat ki benta jong kari khasi ki bakren dagi ketin senong lajong kumta habangidon hasilong ngilayele sitom ban keren daga ketin sora ban yasngau tulang hanrei makiru kimpat dabej bha hanrei lakataru ngalayele sitom ban penbej yaki ki bembej ngalaile sitom banwat yaki ketin ki balong tenrai kat bangala ngakerpat ye phi ki parlok ba phin ai jingmut lang ladadon kinu ki benta ki ba pi bangadon ka jing bakala parlok ka ke banga kwa ban pen kan mau ye phi khamtam kitu ki ba shai sngow tenat ban sngap ye ki jingtip na ka channel tongin buram ye ki ketin senong lajong namar kadon ka jingong bakumba arpsan teli ki ketin haka perthei kidu bat ki jano haman usnem kata kumba arpsan teli ki ketin kidu jaj haman usnem hagaju ka porru ngimdai ban klet ban hikai ya ki khun bakin nang ya ke ketin senong namar lada ka jia kumba ka jia ya kene ka ketin badeshi kamut ka ketin jongi kan sadu sadamno kumjuru ngidei ban hikai yagi khun bat ki pateng banwan bakim dei ban klet ban hikai ne penmlin ban keren da ketin sora namar ketin sora kadai ketin kabate song yangi kum kajaj benriu ngim dei ban perkhat batang ketin Hindi bat ketin English kidei ketin ki badan kam na kabenta jongi hanrei ka ketin senong bat ka ketin sora kidei ki wei ki ketin ki bangi kum ki khasi ngidei ban yele sitom banang ho ya ka ketin English bat ya ka ketin Hindi ru kalong ka badan kam na ka benta jongi khamtam hagini ki sngi bakerdu kam kerdu jam ladanginang ban keren shibun ki ketin kaya rap bhaingi haki babun kiliang parlok ladap sngow tenat ya gane ka channel bat ya gane ka video sa komen ngin sa kendu pat ha ka video kublai shibun